Yeroi try pi baro hagani por kiba dan kat lang bat ngi hagani por ka ban sha skor ka ting ka jong blai hai bangi yo bania wan bania slok lambat pi na ka ting ka jong try na mar ka ting ka jong blai ka long shisha ka ji kai nam ta jong i we pi we habangi sha skor ka bat ka permentoi ru ka jing em ka jongi habangi le ru ya kata ka tien ka bangi ngi sngo bat habangi pulie bat da shisha ka ni ka tien kat bangi dang emru kat kumbala tho baro haka Bible ka ktien ka bla mi na ka shinder ka jong utrai u blehi ya ka banwan ra ya ka jing pen ben but ya ka ban pen bet but ban sneng ru ya ka gm ka jongi ba ka jing million ka jongi bangi ai ngo utrai sa sien pa leng ba ka partner leng ba ki shakri ki jong utrai haka ni ka por ki pastor ba no hikai ba darang kat leng bat ngi na ka por kibada IT shisha ila de ya kaban hikai ka ktin ka jong oblay knang bakawan ra ya kata ka jingker ku ha ka gm ka jong i way pi way ngaprias ngo bhai pi sai sien par ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong o Jesus Christ bat nga kan tui pi ba nga am semi pi bar i way ha ka ni ka por ba pin yai ne ban ngi hadu ka bokot jong ka de ka jinga selak na ktin ka jong o try ka jinga merging mutlang na ka ktin ka jong oblay but pin yo shisha ka jing hikai ka jing mantoy ka jing sneng ka jing penbet ba ka jing kerkui pi way ka Bible hi ka kting ka jong blay ka ba utrai ula ai hangi i way ya ka ban pau shisha ka ta ka jing ka jong utrai yangi i way but habangi pulie bangi shashkor bangi emru kat kum ka ktin ka jong utrai ka pau ru ka jing ka jongi sha utrai na bade u Jesus Christ ubala e ning kong e shwa yangi but kum ta haba u ula e yangi u hikai yangi ru ka ban e but kum ta ngi ru ngin e ka ba utrai u e henry pila ju penle jingmon em hakane pan ba ya ka ba utrai u e ukwa bangiru iwe pi iwe ngin e ya kata bat ngin be ya kata henry ka don rupat ka ba utrai u bleu isiru but ya ka ba u bleu isi kan mau ngiru ngidai ka ban isi ya kata but ya kani pinsham na kaktin ka jong blei na ka proverb le nong ka ba prad ka ba khat lai hei ba kaktin ko ong ka ba utrai u isi gidai kine ka jing sarong ka jing snowmeng ka lenti ka ba snew but kasintur ka ba mutlap hagani ga por ngin le ka ban pet ya kita ki ka ba utrai u isi but ngin le ka ban khmiru ka gm ka jongi i way pi way how to ngiru yo kum nore kum neu ngi don ne kum kita ki jinglong haga gm ka jongi bala dangi don ka de ka poringi ya ka ban phasho utrai ban pen bet ya ka gm ban IT show utrai but ban kala ka bumot ngilai hakani ka por ban sha skor pin yai ne hadu ka bakot pin yo ma jingker ku ngilai ban sha skor ba ban ngap leng bagi pastor no hikai ba don ka leng bat ngi hakani ka por ya kita ki ka ba utrai u isi wai mana ka por sha ko por ngi ju ai bi ka ta ka ji hikai ya ka ba utrai u ye kadang bangi ru ngin la ban be sha ka ta bet ka ba utrai u ye handai ka ktien ka hikai ru ngi ka ba utrai u isi bat kumbangi la ya puli hakani ka por na ka proverb pra khat la ki pastor kata ka jingmot habaro ong kata ka jingsngo sarong na marting tengi bon jingmot haka jing sarong mo jing sarong jong ka jing em ne ban sarong ubrio hakit kinu ki brio la ni haka no kam ne haka ta jing long ren ka jongki te ngi ngat ki brio ki papet ba pas ngap kani ka por ki ma jing kru haba ki pastor ki ya kran pat halor kata kule shibon stonat igani ka jingkeli ka ba ka jing sarong ubri basarong jutep barok kiwe kitep uri basarong kapan lengkong shwa nu bri unum pediang bangang ade basarong andre barok kitep per uri sarong kamu utau bri badan ya kani uladi tep andre barok ki badan saudang ki jong kitep but hangni ka tin ka jong ble ka probab nong ka prahi ka jing shisha ka kren chapang ka jing start Dei de mata finda puli tu dekat bakhat ar ong nga ka jing start ngala penlong ka jing sian bi ka kran be chapang ka jing start but ha ka jing start ngitip ya ka ka ba ublei u isi dei de kota hang ni ka ong ka da kran dekat bakhat lai ka jing shapting yu try ka long ban shun ya ka basniu fi ka jing start ka panwan ra yang ngi ya ka jing tip ya ka ba ublei usun ya ka ba ublei kwa but nang ta usus dang ka benta ka banengkong du hang tu ka ong
ya ka jing sarong. Kabamot ladang ni sutho ya kani ka jing sarong. Fi kasuk bah banai definition kat kum ka dictionary kat kum ki ka jing sarong kalong kum ta. Hari pangipet hang ne kata ka jing sarong hang ne ban sutho ya kini ki bentangi hap tip cha sikit khot cha jerong prater term pule kaktin ka shuntur jonga baro kilong hakahok omdan haki ki bambet lani mutlab kalong ki bashai baro bat uta uba shampang bat ki babet hakita ki bashem ya ka jingtip tu priang ya ka jingikai jonga te om ya ka rupa bat ya ka jingtip ban ya ka ksiar bala kensai namar ka jing start ka khambha bani ki mau rubi badi ki baro ya ki bala ban ikwa kim day ban ya persyang bat ka hi hang ni ka proverb am ka batai hang ni ba ka jing start bakata ka jing start am ka hikai yang ye ban priang ka jing hikai fi ka mensim sarong am ka dapat bakat la yang tu ma ka jing syapting yo try ka long ban shuni ka basniu ka jing sarong ka dei ka ta ka mensim am ka bam priang yala ka jong ka jing bakla bas ngau baik nga ngadai bat baro bakiwe ki bakla mut fidalet ya ka ban penbait namar hang ni ka dakran ka bana baka jing start ka dei hang ta fi priang ka jing hikai ban ni ka ksiar ka rubi bat kum ta ter hare ubri ubas sarong am dala fi bo no ke ru ya upi hikai ke ru am umdan ya kata ka mensim ya ka ban priang ban ong ba nga bakla usngo biang bet halade uta ude ngala ban ong fi ubas ngo bet ya lade kum kan nuksa ngan ai Adam fi ublei uang ko Adam se medon nang tak ngitip balai kli ya kata ka jeng kli na mahadin ka jeng bam tu so fi Adam em priang banga lale bakla umdan ka to ka ma suk ki basungsi balai ka ong ka gospel jemaat nong ka basan namar hang tu ka kri basungsi ka bamut MP pidiang ya ka jing bakla la jong pisausi aka mensim namar nga ngala lepop long thik kum David bau ong ma wat nyong shu ya ka jing bakla jonga fi usutho bu upriang mangala bakla bat hang ne bakran pang jing sarong am bleu isi am namar breu ba sarong am ju pidiang yala ka jong ka jing bakla nagam no na pastor fi ong ta kumbo saitan mo pastor namar bala syami ubu sarong me namar bu kwa ban long kumu blai uklem sultu ya gata regata kala long sisha ka bitar khmat jong blai uklem hunru ya ka ga budan ya ka ga bu yo ya gata ka position ka bala ai u re udang snow duna ya gata ka bu yo but Ktiin jublai ka ong no Ezekiel magal nong ba arupra kini rekod bekat nyok ong ka donut jome kala snowmeng namar ka jing itnat jome melapin snew yala ka jing start na ka daw ka jing pernai jome ngala bread yame haga khndo ngala bo yame khmat gis im bakishu kmi yame pi snow to yene ka way bo de blai ba long yo de blai ba ai yo ya ka ta ka jing itnat ka babel ki to yangi ba haba Lucifer mo kat bau nang dei tau lor shai de la bo yu ba tang muri kala dan hau ani kita ki jing tem kala dan hau kita ki tang muri kala dan hau ki kanjari kala dan hau kita ki jing pa ki jing tem baro ba ki malon nai ki ba kodor kala dan lupa hau ndai bu yo hi udai ru belas le udai bejanai kilanti la ai udu blai de ya kata Henry usngo sarong no ya kata udang mut bet ba uyo hi ya kata ba usuyo la kayo kom tu klem da tip ba ka detan da ka jinga ege jong blay ba de blay bla thaw yu baru kwa pat ban challenge you blay de ta ka de kata nga snow gani ka way am ubreu ba sarong le ba snow meng du bi tadi yang ta bang ipet yu saitan ne ka babel ko ong ba de ba sian tam ba klam ong u de ba start usu sian dan ki breu ki ba sian kiba shule start tambah kim day pat kiba start kiba shu snow start kidi kibriu kiba biet but de yang tada ka jing biet kiwan ka jing sarong de klem de smul to baka ni ka jing sarong em ka day ka wat lamban mat yaladi tagari ka tangi pet ba uni udah snow sarong but de yang ta namar bu sarong tu blay ong kabneng kam de ka jaka jong kiba sarong kan nga ubadai ban sarong ru ngam sarong tadi ta me de tang u creation jonga tang u jing thau jonga me sarong
tan jaka beneng banga sngo gadi kata uno basarong dan jaka ki ma ga jong play tading tau jisu kren be kata jing snoret kum da lam da filong kum ni khna ki belong simple ba ma ki belong sidor klem dan kata ka jing snow bangade u man snow ta bangalong u tagadi kata na pengipet ya ka babel na do bas dang hi bau blay isi ya ka jing sarong isi ru mo ya ta ka jing snow meng ban ngi i ka consequence ba hadin ba uni usarong udu no ke baro Jadi kita pasal sisa ba crunch pang kata jing sarong jing ngomeng ka proverb kan riu kat praru crunch pang kata hi ka ju but pertai baro hi mo ju hikai be kata pang ka jing sarong ba waju sarong na mar ba ka jing sarong kaya haswa ka jing penjot kabumut bat ka jing snowmeng kaya shwa ka jing penkelan jing penkelan but shushu pastor ki don em hapo ka bible kenang ma ki bayas ngap ka ni ka po lada pidon hakum kata ka jaka namar ko ang pastor manemo ha ka baswa ba bun bahagi brig ba sorong kimtep yala dia ba ki kilong sarong nyaban check bhai la dia namar ting daladi nginum la ban ngau thu ngim nang ban bisha la dia mo ting iong ngati ngam di ba sorong ngos ngauret bha hani ting is ngau sarong no hata ka jing ngauret ru klam ta tepat kani ka dika jing sarong hani tu ngin ban pe shu pat nuksa na ka khtin ka jong blai na ka bible ka tu ka ni gidan ha ka bible bala ai nuksa kita ki ba la sarong kila poi ka jingjat bat ki bla ngau mengru kumbang la ai pasoi la ai nuksa yo lucifer ru ba poi ka jing penkelon no ka jong shu pastor ngi i aktin jong blay ba ka title hiti ka don ye way ubrio bo tau de kon sarong aurea tagamot ubrio bo sarong tam ha katasmen ke ba tmai le se ngilaban ong bo de uni kon sarong usarong ne klem sungu tho ba ulong kumba ulong ru namar budan ha ka yeng ke jong kupa kam de ba ma urus pa kam de ma bet ubiang Henry udah ukpa jong uba bet ba biang de ma uba don ki baro ba ne ukon ulong kum ba ulong ka de tang daga jinge ke jong kupa tading ta usngu sarong ong bala danga ngamda na ka yeng ngan bet ngan biang hi tadanga yo ka ba ka jong baro la danga la yo ka tabaro ngan mi na yeng ngan kambet ngan kambiang but let's see ngan kam yo shu daga jing kemen ka jing suk but ka jing light lut mar don bur kupa let's see kupa mo yo ate ya kata ka freedom ma tade inta uli usngo bi le di ulang kumba yap op te badan hagaying jong to kpa namar ui le si ki wei ma ki perlok ke jong le si wi ya kendo shubo do ma kami gidi singi menta ya kendo agi college na kendo agi school jing puli me kumni me tam ta trai ka kadon bi te kata ka jing kan shoot na shapa ma tade inta me khun ruspar me kumni me le si ma kumni ha tagadi kata wan bat ngi mo tam ta ong sha kupa kupa jame i jame le sem tam ta kawan le sem kata de tadi ta wan be daga jing bitar ong ai no ke banga kadege jonga bor khat ai lut bangan mi no I don't want to see your face anymore ma let's see to mi nang to daga bo perkhat bo yo e jing suk yo e jing kemen ya kata ka jing light lut yo ise ya kata ka jing karku hendragi tip ya ka story ke jong khon song aurea hagabakut upoi be na kata ka jing dap ke jing biang nang lut pois non shekari jong kanem sneo kawan snon kata ka nem sneo ba kata ka de ke jing shisha ubreu ba sarong em la tikna ka nem sneo kan wan bet baga poi ba hadu ba umdan ni issue hadu ba uhaban syong lang bagi sniang men bam jing bam sniang ba ban pois non shaka jing yap abong sniang em ka mut ka de ka ba jakliatam marki jiu to ka por mau jisu ai ka nuksa bagi sniang em ki dei ke ba pop na ke ba pop tam la ne ki isi ni ke isi tam ki ijli na ke ijli tam ka mut ublai uda isi uda ijli yo ta ubrio ubadon ye ke jing sarong kum une ukon sarong aurea tagade kata ngi haban sung so ikata la ngi jangai no ublai ngin long shisha ki bela ijli khamat jong ublai atho ang to ke jing ijli ai mo people story ba to ka nuksa fil ai manta wala bagi pet yaktin jumlah ngilap si bon hiru ki sakri ma ong ki breu ni ki sakri ki ba nong kumta te bat ko matai pastoi la ong ba hadin bo tau khon sarong aurea par bo pendret am te ma pastoi ka ma sing ni tu kana yong ba kumno ba to habu wan phai pat uyo byang te khantam e tu khom ning kong te kata ka debat ka habong no ka benta ka ba habong no ka jing khu pat la dang ngisngoret
halo jong kata kajing sorong mo. Wan no siya kajing smutu, but wan siya kajing penrit eh. Apa orang kata ru ba kata kajing long sorong am ngatrai kadon piaman ni Kibriyo mo. Baru. Ngatrai hapong wat yang ngir ting kadon te bangim sutu Henry angu pat bodon ublei bodon umsim bukhu pesutu pat dingi te. Bating teng kapor bangi sorong am ublei per kalau kum tahu perkendo ne pesutu ne keren. Namar kadon gawi kajing jaru bangi pet na ki testum berem arkul kel kolong ka lai pulai yang tu kadis pang usia mana sih. Bakum no ukpa jung udi Hezekiah batip ublei. Henry bak hakajis syar ukul padam hakata ka jisngu sarong haka bor budon hakata ka jingla ka jungu bakham tam yak spa ka budon ta usngu sarong na hakata ka jingla jungu bataka da upai no blay ber usdang le beng kita ki kim ki ba susi u blay haka ding ki jingknya nang ta ter ta namal kata ka jinglong jungu am ublay isi eu but namal kata ka jingle jungu pan ublay pan pai ta ka jingjot na walam ta jingjot ta ka jingju henry haba kadudu padam hawa ni usi manase ta haba pendik il deu tram ke bostuna kalong ba ublei am uyo sngo te gajing ket pa ju pen phai pa kata ka jinglong ban len pen phai me ta khima pen phai me ta ka jingkur khu te kata ga bono mo kan mau jisu do kran sai kata haka parsi bu ong ba don tang artli ki bangim la ban sekrita mai pastonga kan main hikai ong ba ublei klumbo yo u jisu ne ublei ba usoitan u jisu ong ba ublei ba jaga spa te ka thrai ka wei ni ke jinglong ke ba pelong yu beri bersarong trai ka deh ka jing don jing am le ka jing bet jing biang le kam tam ya spa te ba ma hapong ne kata ngi ju i kata bakum no ki brio ba menshwa ka ba ngurit le ka por ke padon ai ki ngurit ne ki ya sakri ba tra hadien da ki le jing kru kendiat pat ki la sang mani te jing kru ki ga sarong bakum ta ter ta te kata ko padon piri pastol ba tai mentas pong soitan ru ga ju pakhat kata te ubli klub shna ni jinglong Henry kadon bay haman lo brio te Henry utubri hap so thu tadi kata ngat thrai ba ngiap ngam thrai ba pet mentar ngiap sto ya kata te ba mo le si ngim su thu ya la di Henry abangi osngo pa ngi khati ngiap check te hatu ngi don men jinglong na masyusur ka ktin ka ongro hang ni hadi kata kajing sarong ka ba utrai u isi nang ta kajing ngomeng ba utrai u isi kadon ru kata ka lenti ka basniu ki ay pa kita ki lenti ki basniu ba lesi ki bro kim sngaut ho ba nga ngaya ka di ka lenti ka ba bahane ka basniu ne kay lamingi siya kata ka jingpen jot ne ka jingkelon ne kumno shushu ka bible ka kran pa siya kata ka lenti ka basniu kadang ka dekot ka ba nga ngi pe ne proverb ngi kata ka dekot am kalong ba direct ta ka puli ngi pe ki proverb ka pra ka ba argo mai haswa ka jingjot ka dono jubri ka sarong mat haswa ka burompat ka lagi suret ta kamat shuabu buri jot an Nani so abwa unhap ubriyo ta kamut utu briyo sarong bay. Mangiibe kata layan no inur kan ibe ba so ban wan ki iki basniw am kamut ibe ta ka jingmeng jung briyo mag pastol o man ta le sida sneng ne slok ne snap shoot ta kamul atip ba ni briyo muslim ka jingjot lani ta ka jinghap ko chung. Ade. Kini ki topik am ki ba ki issue ngala banang ki ba mostly ki briyo kim ju perkhat. Nani ngala banang ba kim da pusan than hero. But ki kembali kerana mana ngim dapat sengau tan tapi it is important tu. Hari ngim tu perkani padam di kan penduk beneng tu ta. Lamar bahang ni masan sedang itu ka lenong baprat kat bekat lai belai sedang manpuli mana ma. Ka sedang bera kantin isi ben. Ma every time neman kapor am bingi sengau bet ma kisakri jong belai ujisu uiet ubelai badap dak jing iet God is love. Ma rom kita puli lenong basan kat basan ka ong boleh tiat nombok bok te kejing iet kejung ling ba man sim khoi. So ngi pediang ngi kita am ngi solong shirham ngi solong kemen ngi solong dap ngi solong ngi iet bah ngi so iet you try ta. Ada ngi kelat pat ba ubli ro isi te ki te halada ha kejing iet kejung ai lut ma ai khon jung u te namar bu iet ma ban yap nam ta ka pop kejing ban ba nam ta ka pop jing ban pen em ngi. But haba isi padam un penduk sendan un penjat dot sendan. Marhak izaya arpulai ka dekat ka ba kendai ka keren ni kata ba ublei am uapte ya ta kapor ba un pen kelem un penjat sendan ni kita ki basarong te. Wong ta te he will destroy te kita barot. Ya kata ka basarong ki basomeng ke ikum kita ma. Te gim dashim khiatan ni kan dia ka topik ka bakren sepang ka jing sarong. Komplek ikran mana ba barok ngilak bandan kan dia te. But ngihap ban check. But hang tu ngi mo ba kadan sautli mah kata ka proverb bingi puli mantan but hakini ki sautli ka sedang jing sarong ka sedang sakit kuan ji someng kawan pat sakabalai pat sakalenti mah kalenti ka basneu but kini am ngaget ba ka habo tho mah ya ka proverb
Kelam sim bertu Solomon ba uang bet kalenti ke basisha bete ba kawe na bengi juya lenti man kasni. Hari Ukraine ya kata kalenti am ka ba ubri umla ban yu ira ba kata kalenti am ba la let pas ka jing sniu ta. Pit kum Lucifer ma uram ira te ta kalenti ma uli am budang super khat tang hadok dot te. Wah, berkata kalenti am ka de decision ba kelam perkhat pada consequence. Malah dan wiru crowd ba ong ya ta kentian ba babuan kibriu am kim ju perkhat te ki ong baka your decision will pay. Maka iki ba pilale akai kanu korai pipishem am pia ban siwe ka dor de. Te jingsha kam de decision de ke de consequence decision is just one point pishem ta hang to decision na dei ka consequence kan pia ban siwe te. So kata kan ka consequence ka lenti ka bamla ban yi. Timbangi am kum kibrio la dangi don kum kini ki jinglong sarong la ni kan ka jinglong memutlap la de boong argan bangi ong ma. Tikini am kidi ki ba mempower te sabar. Kidi ki bala rung badan hapo. Marka Bible ka kran ni kata hi nambar ba ka kitien jong blay ko ong ba Lucifer maka namar ni kawan nang nu kan ni ka jinglong. Maka terlong kawan de kam de no blay. U blame tan kini jinglong. Ti kampai pastor mela pen puli ka dia ba de na du ka donot ka jugu hi te ulapat khat ha donot. Jinghisha uni am Lucifer. Umpat keren hero, umpat lek hero. Nak sentur jong umpat penmi hero. Umpat discuss hero pekiwe ki angel tu te. Udah super khat tang hala jong ka donot te. Hari kalenti pat am baula dap thau kata kalenti ke bamla ban I pat am kata kalenti ke basniu. Berkata am kala ilam sendan cu us kajing penjat hei bakade kan no point of return. Ba umla sur ban phairu su blei banong map yang hate. Usim ke decision ban perkhat donot. Handai pat kata ka decision galak penbi pat kata ka consequence jong kalenti ke basniu ba u khahi. Bat balai ublei ICM nomor balai cisin hi badan kini ki jinglong kam kata atang individually lani tang iwe ka kata di barak. Ta ka jing sarong kam ju kata atang itu ibrio ka kata di barak. Ka jing songmeng kam ju kata atang itu ibrio ka kata di barak te. De kum kini ki jinglong am bangi I la bal ka de ka yeng ka sam ne ka jing sakri ne no no bentar ma la gi phan ka sa ka Bible wa ka jing sakri ngala ban ong jing ki parasi. Dikira ki parasi am ki de ki bal ajit ka pang ngala ban ong ma Nampak kibat ek hukum jong no jong belehi. Meruba ayu Moses kita hukum. Ayu belehi. Teki sudan ekstra no analadi kita ki ekstra hukum. Henry but still. Wah kibat ek hukum ke jong belehi te mde jong jong te. Di habau Jisu por uyang hang tu padam. Kili apa te kili persya apa di Jisu ublehi te uyang tu. Wah they know everything. Gak kini am kitab bahasa ke scriptures ke jing tho jong ka tien jong belehi kitab. Ka ayam ka season ke jing wan jong Jisu kitab. Henry kimla ban pediang pat bo Jisu pat de bo unlong kum tu pan. Un kha hakatu ka yeng mo un long kum to ba un wan hakatu ka dor mat kimla ban pediang te kata ka lenti ke jing perkhat jong ka donut jong ki ngala ban ka kha ke jing sarong pat ki lasna lenti hi la dia kata ka lenti basnio ha bu Jisu da keren ki bir ki kon ki su jong pesan ba ka lenti ka dujok ka ang te na menta jong ki ba ka kata ka jan jong ki sulit tang sebah re sepok ka de ka popot ki lasna lenti hi namar jong kata ka jing sarong ha ba Jisu la keren ki ba ngayu I ba Jisu man ka por bu keren ki Farisi am de ba ukran penram be ki man ka por bang apuli ki borok sautli gospel ngayu u ai te kala diki haki Farsi bu ukran am da ka lenong ka ba arpwe jong gospel jong Matius bat ka lenong ka ba arpuar mau shobon poi sata ka jing khawai hakala nong ba arpuwe am ukran artli ki Farsi ba hakini ki artli Farsi am ukran ni ki ban pelaj ki mau u ai men si mi ki am indirectly speaking bo pen I bo u di blai kenapa maki bakin phan otak lanti jong ka jing sarong te yang rei maki padam kim tre ban pediang te kita kim sola ban pediang ya kata ka jing ong jong Jisu te de hang ta am baki thau lenti hi dala dia bagai lam ki se jing jot te kata kan ke lenti basniu mo ladang isu ang lenti basniu kum ta da ka khamat bekan jado am ila ta man kiar ladang I kan dok surok ka basniu am ngikiar te kata te ladang I don ki brio ki besong te ki bomot sniu ka lenti ka basniu yo le sikiriam ngi trap ngi te kum ta ngikiar te kata te hari ka dikani ka lenti kan ke bangi ngi I bangi sem ya garai ka consequence kata pat ka penmi ka lenti ka basniu bai kata kan babun si kami par mano ba thau lenti kata ka de ka jing sarong ba kata ka jing someng hei bam sngap su I ka jing sneng hei bam sngap su I ka jing peni ba da kran ktien jong blai rum sngap su bar ba sosi bhai kata pat yo le se kala bandung pat de hakom ka ying jong ublai ken kibla yang ban sakri ba kita kibri kibla ngala barang kibla sim mentai ka kam ka jong blai la da peni kan am they don't see kimi I kata bakade ba bakla te kisim pe kata ke bi kira ke ba pastor mana ki so ba ke baki om ki ke badai kila thau lenti hi dala di pat ka lenti ke basni kan kata ka bai lam pat jing jot ke kade ki ba bun ba handre pastor ki don pat mo ki bri ki ba desi kan ko por pi dang pe kan ko por pi dang shashkor ba bat pi ong kumnu pat ngan la ban tep kan ka lenti kade ka banga ngaya kade ka basni
namar ki babun bha ki sham jing e bha ban ong namar kum bayu ong isa doni hini kapor kani galanti ka basneo bon sen ngim la ban yui ya ke ik bang yui mo bolong visible kasuk bhai ngi ban kiar no naka handre kani pa bukal long spiritual ngi la ban ong kanzaman sim mo ka jinglong kata kalenti ka basneo bo try u isi kumno par pasor ngi la ban ai kakting ka jong blay kahikay ayupan kumno ngila ban sngout ho kata ka lenti ka basne ka ba utra u isi ki balong kumno kita ban sngout ho breu haban IT shwe la di hautra wa ban sutu shwe ka tam bu mau dala di umla dala di mutlat tadeng ta probab arfulai arfunre ong ko khon I know ka donot ke jong me hanga pat ai ba ki khmat jom making snow ba ha lenti ke jonga fi lada ubreu IT la jong donut jong how try then only unso small to ida galanti ke jong blay lamda gomta uyaj ubreu klam ublay de ba matla utano ila di syariat long bi tikum gitu kisniang de ki bol arum ksoi ki i ni kariat ki i ni ka duriau ru ande ki kanti la kanti ba mar blay ba ki don gimen sim bomman na tading da komba pen kan mau kadi kata mo brio hi lo da dan yu try onum yo yu men sim yo kajing smoret di tang jisu ubala ayu tau men sim da kumbo ong duduk mene sedang mo man lo brio dan bek kajing sarong dari darula yo yu men sim bo khoj open kendu da ya ka hak pop aga jing bishar umen sim jo blay open kendu umen sim jo blay udi besmoret tada umen sim bo khoj udai ma ba ai buram yu Jesus Christ tagadi kata la ngi yo inu mesiem kabut kaburam baro kam dei chu ka jongi de tagadi kata ka jim ka jongi ka David nam ta kaburam ka jong trai tagadi kata brewi dom dan yu trai te kabur ya seklanti ju ka jing jat he te bu ya itu para jisu ong la fi jalanti tangan pelong kalanti tadi ta ong fi ya agata ka rish yap na agata ka riken ja tangan mi ki wa ba angta tadi da ubreu klam utrai udai ba jalanti klam utrai uyai bi kata kari khlau ka ba kari khlau go mot ka batar khong ka dei bi kari siap ikan ka bom dan ai tadi da uyai ri siap to unyap bi latkina be ubreu uyai kata kari khlau te jalanti dan ki anut ki samla jongi nang neru isien ki lek chata ko hisnong te ki kwa ya shortcut tadi nang ta ki lek na tan khlau na ban point shortcut klem tip ki ya na tan khlau ni hana ya in tan khlau la ya mong ta jat e ta slipar la ja e kala wan so ga jingdum de ka wan so ka miet ki ong ani ki ya to riat bukum tu dalat na ta da putut ya kum la ya yap ba ki she ya ga ya le merwi apo ka nyut ang ne khli bim tip shi e ru dan GPS dan network dan esta tadi nang ta ki ya la ka ya do ba kiswa ban dob ki lat na kata ka jaka tadi ta ki yung ani hana ba jalan ti ting ita sung to siya ka long kum to palang namar ka lenti ka bampat juya kiswa ya la ka ya klam da tip siya ikan poy ki poy sa ki wa apoy sa ki ya sa ki lom ki riat hado ba ra tang ta helmet sung man berat no ta helmet i la khiap la thaj palat na aja tak slipar i ti poy sa siya wa el ki siya pong da slipar no juno bla dan isto marki dita sti stan dam isto cloud dam isto kadi cloud mau don isto kadi kata hay go utrai bi kida kan mau blay utrai dan ko pa opasamo hay bam dan lenti utrai dan ikabor ban snai kata kalenti kadan ko subur ma kadan ko nuksar halo kata patay pastoram kita ki ladam ban ngimenta hangni te ngakan ma ga simening kong ikundu iti kong ngam tiba kidi skurim to kan ki isi ba pastor ki isi ba ngi ta ki ong ma apoi ha ka YouTube to pi depet la ipatonam ki ale ka balaban school beta kim pet ki ong isi yap te ki isi yap ha ngi ki ong kim kwara kita naka nyam te ki ong the lele rom ki dakran ta ki ong na ong the lele da pang ne da dok ne dolong kumno ngam let sene ta ka jisrong po jong kita ha ko isngem pangkhun tau khun ali sndawai na baro keleng alai wad dawai jam to khun te bakadu ki ong na shuli tes no ai apang ni te jam no te ta ka singi pas mentem dan te shikundo yang ada chonga ban nga hakata ka singi te am
kata kajing pangam ka ba mlas ban khia ta tek ngau mang ngi jo kata ngi kam di jan wa jungi ta ngi tus ngi sedoi mesti so kata sedoi traji sulia kam ba amen asu sedoi kam ta ta tala saya ka singem kiwan mes ni ki pastor ukon jingi bakam ta la jam te la long ko ju ta la isi yang yam ta kajing sarong nang ta kila jalan ti ta henry ha kata kajing per jungki padam hadin kajing wa kajing ki utrayam te ki syam tangong limba kato kajing jaram ka pelong ki bakin pasu blai te Kade. te kata ka ngangit skemam kadon bay haman lo brio kata kajing ja trai ha kajing sorong kanwan bay kajing ja ha kajing jungki ban pen kelai tu brio lani ban pen pai bay tu brio la brio start mo pastom tayong te ngangit skem un pai lani Pai. mo un kala mo bi tang trai la ha kum bahap tiksnya Kata ka ilam syitahi mo ka basa babuong ka syuntur ka bamutlap. Namar ki babun mahagi bro ki lomta. Ki sarong ku meneng lasdang nadu basdang man adu ni u lorshay. Hei ba uklan no ba ki eki jing ai ke jong u baro ki dina ublay. Hande mo ula so sarong no kata ka jingdon ka jong u klam da perkat ba manu ba ai ya u kita ki jingdeng kata ka buram ka baro de ublay bala ai ya uta. Hakani ka pertegi don ki brio balong kum ta ki sngo sarong kidan ba sarong ka jing start ka jong ki ba lemda de manga bala penut por ban IT la demo ban pule kot ban syong nganom yo akan ka jing start de manu ba ai nga hande de namar ka jing 3 minute jonga dan ro ki basarong hakata kam ka jongki ka spa ka jongki ki ba ong mo dam de ba 3 manga manu ban ai dan ro ngilaji asno dan ro iba mo ba ong ibaju idan ta ikurim ibaju duai bhai ba klan bhai de inong duai ta inong dong duai asat ba ju duai ba you try jisu handai shani pa shiliang utau kurim paru ong ba lamda de manga bo ai khau jisu jong phan ai khau kidon ba sarong ro kata kam ka jongki te kata ngas ngo kata ka shuntar ka ba mutlab ki bro ki kim sngo thu jakaben kin sngo red ban ai ngo you try ba Deuteronomy ko ong mo kan mau de ublay uba ai bor hakikiti ba pintre banyo ay kata ka spa. Henry kata ka spa rupat ya kaban pendan burom pad ya utray. Omi ka bangin saw sarong no ay kata. Shusho kidan pad ya kum kita pastor. Kum no ka katin ka jong blay ko ong kum no ay kita. Kindiat ngan syu syaba ngan lekreb jubab ya kita bentamo ning sigwi pastor so jubab. Kindiat ngan kwa ban biang ngan so don bah ka mensim ya kata. Kajing sarong bar kajing crunching shisha. Kadar gawe ka jingjia apa ka Bible bau Jisu kani ade ka ministry bau lajan kot ya ka jing syakri ka jong. Bahang ni ki wan kini ki brio hau Jisu. Kat bau udang don ha kata ka temple ha ka baranda u Solomon. Pinlap ya kata na ka gospel Yohanes kanong ka bashipau. Ka dekot ka ba arpo arter. But hang ni ha ka dekot ka ba arpo saw kini ki brio kilay bitar ba hau Jisu. But ki ong yu Jisu kumne. Onda kum ta kita ki jiu kilay yeng tawir ya u but kilay kili ya u. Tat lano men penlengo yaka ba mot jongi. Lada melong utau Chris tu ya tho shna hangi u Jisu la ya tho haki. Ngala ong hapi Henry pimnget kita ki jingle ru ya ki bangala le aga kerteng ukpa jonga kita ken ki pla shapang jonga. Henry pimnget namar pimlong na ki langbrat jonga kubak khani ke jinya keren. Kai ke jinya keren kami hadin gelonong ke khandai bo pen kya yo tau ba matla. Berkini ki ong be Jisu di besarong. Telang akali Jisu di besarong ne bejamnut na. Ne u besonret na. Namar bele hak to kapor pindah kali na kitu ki brio baro ki bedonang to. Ya na ki jiu ki ong be Jisu di besarong. Namar bele ukam bele yala de hadu ki ong ni don ksut Belzebul kum ta ter ki ong kum ngiting yong Jisu bejamnut menta mengilai mak dia hari kita ki beri hakapo jong Jisu ya ki ong be sarong kum bayangir syakot sarong bet mo bah keren kini siapa pet kini sia sarong ila dehi ngangai umta si topik sampai babun kan comments kini sarong kini beker sarong hari ngakwa menon Rafi kadon ka thin line hapdeng gajing sarong bat gajing keren shisha teng ka jing shisha ka sawa kum basarong hanre ka dei ka jing shisha pada kam dei ka jing sarong u Jisu kren ni ka jing shisha ki no sngap ong uniu sarong ukam blei la de pet ba yo ka dei ka donut jonga pasngap ka sarong kata ka ktien jo ka jing shisha ngamla ban pediang banga keno kala kata kan ka dei ka ba matam namar balai ka jing sarong bar ka jing pediang ka jing shisha Jisu kren mai ka jing shisha Hari baro kisimbet ya kajing shisha jing Jisu kumbo ukran sarong. Kata ka di kaya bemaba. Fidep ka jing shisha dah keren ka dung ba. Ban ngi perkat bu ukran sarong ya la de.
ugnyo bany. Kadung ru ia ki breu ki basarong ka. Bat iki balik ru. No. Ada ki balik tu. Oh lain dah yang iya. Anda ya ni. Ndai ya ki tahi ki basarong am. Ada krani ka jing sisa ka dai bi ki. Badai ka tahu jisu ukuran ki parisi gitu. Ki pai ba gitu. Ki dong tat lano penlango ingi. Ki dong tat lano wang ngai ti kata hang ni usa ang maswa Abraham kum tanga hado begidak kulmar ini ki ong ni tang sanpos nam rupat dan ukuran kulmar ni ukuran bit ni hado kata kawan. Namar balai jing sisa uji suli penred. Fi uji su umdan ya kata kesentur ke matlab. Ukuran bi ka jing sisa. Kesentur ke matlab ke mut ki bampla ka jing sisa. Kata ka dei ko matlab kim pla kim kren kim perta kim yathu kim yaro hiru yu blai kim mani hiru ya u lani kim sngongo hiru ya u set bit haladi lada don kanu bahapo ka dok not pun hapo ka dok not te lada bitar you da dom you lani lada don kanu ka ba pidi ban keren de ban pen bet ni ban pen baha ndai ka don bit tangga ka man sim ka pun hapo ka ba ong bit lada ngayo ikalat bangan keput ngan keput kadai kata di sentur bambutulap bam keren deh ban yatu ya ka ega fidana poka da not ro Teteng habang iit mo. Cuma tanga iit ya pastor fair. Henry, cuma dah kata kesengi dan bit yong hang ni ta. Ya ale stai be yong kumno pastor ngalong. Ngasyu ngalapai keriam kai bes ba. Hari hakadur jungi ke bit yong. Hari ngapan ngasngol te balong nganda ong no katayo insa dom yang ngana mga iit ye. Ngam tre ban ong. Hatu kam dei bangale mutlap. Ya. Pi babon ro kalong gumjo. Bakim keren nya kajing sisa. Kitip kata kadai ka pop. Pim keren nya kajing sisa. Hatu kata kam dei ka sentur bamutlap. Pitip teh hoi biang nya kapait ka dress up. Hando yo ka dur kampat biang kan. Tentang ngihap ban tu ya kajing sisa teh. Ong pait kata kam long. Pi beleng ngiru ngi keren nang ni na mangitip ako ka sengi hak akher ka sengi baktien jong try ka ong ngihap ban nya kajing bisar. Bakum ki pastor ngi puli ki zikal kawan ra ingi lamda lamaham. Kakam jungi di maham ngimla man pen kelai no. Ngiman batai ya kajing sisa. Uji suruh wan fitip uklam bar rendang no. Lala gula kwa kat ublay lala benle ya kata. Hanrai uklam kata no. Umaham ya ki. Hanrai ki ong bu jisu sarong. Ui kai. Uklam mutulap bi ita. Urung siapa kata tebal wang kayeng ublay di pelong kayeng jing duai mesti yang pelong yang kupanga. Wang baik kumta wang udah lagi cuci no batai baik. Ya kerja siapa kan gue kerja seng mga keren mau ngaji su abo hikai halor lom dah. Fiti bentar lagi pastor yang dalek kentam kinong baik pastor gele bit you gini. Fiti kapor bu jisu hikai diki kentam fiti beli la hikai kenta. Nomor jisu syong pajba kiyang. Pindah pulih halor nong gawasan kada khot ke benengkong ngakeren syai. Bu jisu halor lom usyong buat ukuran. Pajba tu yang ganya sengap mentah simun haja seng ni pastor syong. Pajba yang ladakin mong ada pastor sarong. Hari ada pastor uyang lai kenta. Berkipai ba kisong ngurit sudah. Pi kata dia kajing fair. Pi jisu ukuran met ya kajing. Namal hak tu kapor kalong kumta ka tradition. Ka tradition ka dei bani ka kumentangi ya syong ya keren kum ni kum ni si keren gino ikai. Kinum yang ra kane. Ka kadai kata ka bentan namar bele bekila ban keren kambha. Kadang kapor pat mentah bagi keren ni kajing sisa am kan wan ra bai ban ong bai ubas sarong. Dei nampak tahu wanum ai bangingin keno no bo sarong gi haban wat jua yok kata ka jing keren la keren ka badai na handai namar balai ka jing sarong ka don bun palat kede ki wei ki benta ba ban sarong mangim kloy ban shapen bet ngim tre ban kloy ban pediang ngim tre ba kum ta kitan gide ki mensiem ba ki balong dei kata ka dei ka jing sarong bat kata ka sentur pembetlop dei te kalalong baik ngan keren lada ka dei bangayo nong lada ngami onong tangan keren liyo. Persungguh baik ibreu. Persungguh baik ibreu. Dia kata lah, wala dah ngatip kajing sisa, rengatingan keren kajing sisa yo kibreu kipet no nanga. Ngarungan just lejang berkibreu. Anjas lang baik. Berkata ka mau ketuka sentur bambutulap am Bible pareng ko di perverse mouth teh. Teka de perverse mouth am kede bet balong manipulative teh. Manipulate ke banta ban yo nong yel dia. Te kebas nuksa berban ai di usol teh hadim la asneng hau samal uang pate samal te burom menga khamat jumpat ba pate. Teka di kata teh. Ka kata di perverse mouth kan. Kemot pipa ong you know ban le ke am nam ta ka jing yo nong jong. Te kumbang pastor umma mata kita jing sekri ke jing sekri blay ba menurut ta badang jing sisa mar balai ke jing khan mentoy la dia ta
mat ka ade jing mutrap kata ka pavas mot ble ong isi ba tai kata mar ba ngi i mai kum kata ma ba no ka bentar jong ka jing em la bade haka em lang kasalang ne la bade haka kam politics ne la bade ro haka ba ka jing sakri ble ne ano no bentangi i be hi ba ka dan te kum kata te ba keren em kata ka jing keren Kam adjust bet. adjust banyak orang yang dia bet. Kenang baki banget kinom pet dan neki supporter kinom pet. Bah kali bet ki banyak orang lah dia. Hari aku macam boleh perkata tak jisi bet. Kata kadi. Kadi jisi si Ijli. ijli isi. Sim ba isi boleh tak kau buat dian bye bye lakon. No option. Kita akhir ban expect ba ublay pa orang mah kaba pin ba pi ngar yo jing kerku na kata lain dia ban yo antai sin isi boleh tak isi bet kalau ba ban wan pai bang tak. Kali kita mengisi pulih bahan au Jeremia kendayar pulai ma kuai besar fen pulih ma. Kumni wong try. Warai baru start un sorong halaka jing start. Lumni bokrobor unum sorong halaka bor. Uri spa tunum sorong hakis pa ju. Henu utawa song sorong tu song sorong hakani. Usyampang bat bo itho yanga. Mengalong try bale yak jing le iet. Yak jing bishar bat yak hok haga kendo. Jing le jing bishar bagai Jing bishar perkahok bat ka hok. haga kendo. Napa hakini ki ik ngasngo bhaken au try. Ngisong thu ye kata. Ublay usngo bha ladangi itho yo. Bat usngo bha ladangi sarong ro halor kata. Kadi kita. Ya ka bangi itho yo. Kamu ngimi itho ya kano kono ka bom hok. Ngimi itho ya kano kono ka ba bakwan mentoy. Ngimi itho ya ba kum kata. Nang itho bitang ka way bangi itho utray. Badai ma u shisha ulong ka jingit. Ma u hiu de nong bishar. Badai ma u hiru bahok. Ya ban itho ya kata. Alam da kum tam. Ngi katin ke jong blay am ya ki breu ki basarong ka ek bo blay le ki ngi yang ne no zaya kala nong ba khat lai ne de khat ba khat wei ka ong tingan pen shitom ya ka perthai namar ka jing sneu jong ki bat i ki bomman namar ka jing bom hok jong ki ngan pen wai no ru ya ka jing le krau jong ubasarong bat ngan pen po ya ka jing le meng jong ubashir kai Kating ke jublay ke keren syai kata ke ong ba tingan penstom ya ke perthai. Namar kai namar ka jingles neu jongki. Bat ya ki bomman te namar ka jing bom hok jongki ngan pen wai no ru ya ka jingle krau jong ba sorong. Bat ngan pen po ya ka jingle meng jong tau bi syar kai. Boleh dap keren lupa ya kata. Ngasuturat ya kata ban perkat na kapor ong ba kat ujisu ba krau kat ujisu badai ublay. Ray shimla nyaw ban long marangkat baru belai. Na kabanta jongi. Kalau ban i no eka beneng ban i no eka cat ban i no ya ka jingmani haki angel ni perkat fi. Ban i no ban wan shakane ka perthai ban shim ya ka dur ka jong ubrio. Hadu ka kerdan ku mu marau bat ban ko ngo. Hadu ka jingyap. Hadu hoi ka jingyap ka ding penaken. Ong ka ting jumlai ba de eng ta namar bola penrit bola pen ka ngo belai kun tiu yu. Maka dia hak kerteng uji subi kosi baru kidam krup kita bahajrong hapo bacipo khandau ma babaro kita kidam krup bagi telik baru kipla mau uji su dia try kamu kamdan syu dakan no ka jingken tio ka bakam kraw ban ya kani bagata kawan namar ka jing penret Jadi, pastor. Habarai keren si pangata ka jing penret. Bun baha ka perthai pat ki hikai kum ni ki ong ba film di ban long penret than yala diru balai namar ba ka perthai kam ka kasim kabu kita ki ba le eret ki ba penret yala di mo ki hikai be ba fi di ban penhe mo pen e be long strong kenang ba ki berkinum shim advantage hendai ka bible pa pastor ngakwa ba ki baya pe hakani ka po ki baya skap kin yo hikai halor ka tarupat ke e kata ka jing penret ka ba shisha kat kum ka ktin ka jong ublay fiu jisu ong ene ga way ong lada ubri ushim ya ga jan kup chome aino ga jan phongru lada ki peniat ya me shimail ya no armail la thap me na kamon shas da kadiang te namar te ka e ba kata la da perkat ha bagin jado tadi kita ngi kum ki banget em ngi dan nong bishar bohok bat la da ka long kum ta ga ji im jungi ngi pentip bi utrai utrai nong bishar bohok ta usa bishar mau bagade kata nginum do eru namar balai ngindu ya ka hi la da ngim don ai bi ka ngindu la da ngidon ai Enri la da ngim don ai ngindu ya ka dan even do tagade kata ngim don even do we lose nothing kumbo ong pol yang aban im kalong bi ukris em
Kamu umdani ite. Balbanyap kalau ngajing mentoy wong. Namar lebih umdani ite naladi. Tadi kata lada umdani ite naladi undu Tadi ingin tala dang sutu bingim long ingim dan idan tang utrai ke jim chungi balada kita utrai lada ki leben yang ikin leben utrai tu utrai undilhi dalade ke nyakata. Kadip soro bang pima. Ublin bisar maki jengkular ki jong ki babuan hima. Ya basarang hi ublay wong penjat an pendu bat yu tau basurit bu tau bepenrit majisam di sorit sutrat perkentian bukan ambil bepenrit. Marta ong ong sngau am kan kentian sngau hi rasuan tang kejing sngau teh. Nga sngau bakadan kejing bakala translation kendiat ada ki bepenrit teh. Bedi penrit nomor ba ya kejing penrit am kadika command. Kamdi ra bu ubli u request mar ke Bible kong tu penrit kamdi bu ubli wong sngau bahasa penrit mo. Ada ke Bible kong bitu penrit. Isa command teh kawan kentian tu teh kawan kata. Ke Bible kong you shall humble thyself. You shall humble. It's a command tu bu Jisu ong. Lani kumbu ong pamit je paramarjan. It's the same thing hero. Kalau kum cui pamit pendet dia. Tekani kejing pendet am kedai ke bu uble ukmi kumbu udan hi kejing long kejong uhi. Mau uble bu pendet u Jisu pendet dia. Ti yang iru ong ban pendet. Te kumbu yu Jisu lakan tiu pat. Mau hadin lai segi bumi pat. Ni kebayap lakan tiu. Kalau kum cui hero. Yang il habangi ngi pendet am ngitip uble hi te bu bishar hak. Kasam la pinyo ka kran bauta ba kajing bishar jo kolom kata kasngi te but ngaget ba kata kajing bishar hok ke jong ublei te kan bishar hok ya kita ki ba penrit ya la dia kom bu uangan kentiu kita ki ba penrit ya la dia ubleon kentiu takadi kata kembangi nia ha kajing kular jong blei kajing penkia kisania ha kajing kular jong blei kajing suk kajing kimben jong ki papuan ki dan bi kajing kular ki jong ublei te kom jur ngisania ha kajing kular jong blei bu uang kentiu ki ba penrit ngitep kan sapai bi kapor ngimtip lano handai kan pai bi kapor pat ka ba ke ibu blei la kular on pendapat Namar uang bi kata dengan ai kejing bu kambon yu tau bu pendet. Ndoi tau bu ngomeng tau bu crowd dengan penpo yu. Kadai kata kalau very simple. Apa ikut kular beli lah pendet bi. Kata ni kameram juga. Pen kau mu iladi hau try. Tibi ni lek persia sultan apa dia. Kumba pastor dan keren sepang mo kata kecing pedet kawan no belai kadai jing sya. Bang astunat men pulis sepang kejing em ke jong sol hai bau belai pen kelapol yo. Uni udah ubrio nada pipet hakan nyam usyat reham palat. Hadu udah don bentah kejing peniap jong Stefan. Hada bau syampat yo try. Hakan lenti Damaskus. Ngidi ui kejing perit ke jong o. Ukalamat la ubot yo ni Ananias ubamlong ai em hakata pot. Umdei uwei neki apostol ro. Hari utre Ananias un penbaptis yo. Ulait ban bot no yauta ubaong u Barnabas. Uldon bat utau lebi usya hikai. Ulait ban sa long marway. U elut ya ke nam ya ke buram baro ya ke kerdan ya ke baro. Ula syate merau upiang bet haki kinjeri la bunsin ubiang baik hakajing sa sempat biang berapa pipet kam tam perbishari po Jerusalem perbelakam utau orang baling do upeni ke ban thap u bo thap pida skap ni bu Ukraina orang mukar sarong Ukraina kajing sisa hari kibri wang ta ki badon am ong kani diktin sarong jong ni nama boleh utip pelat ong lakan sarong pelat ni thap itu berapa thap udah ong sendan utip boleh orang baling do ngan pulih nong ka baar pulai dakot baar baru Ananias urang baling do ulah hukum ya kita ki balai yeng hajan jong u bantap ya una ka sentur betul nomor Ananias urang baling do umla man sengap syu ya ke bau pol Ukraine wang ai si tap ya una sentur kidon bo strat nong ngakwa long pol kloi ban sya tap sentur kata fin kan ma ba ada fiong ngakwa long pol ha sentur bin sya tap Badai namar kata upol sat hab upol ong kumne oh dia kata anda kata upol ong ublei un sa shot ya me ke kenro bala penli upol ru haba tap setur kam jar ong bau blei un bishari men ma utip ya ko hukum dah hadin ki ong pat meken ben orang baling do usong ong ngam tip ya kata bau de orang baling do perkat mapi upol mi thu orang ngalengok bahang baka pulih kan ni mau di parasiu hari kami tu orang baling do namar balai kami tu namar ka kamba orang baling do ule kami ko bu di orang baling do orang baling do kadai bu ya sat tentang pai ba umdai bu penrem nyu pai ba
Kata ka kam jong urang ba ling do na testament berim ga batay. Kiklet no kan. Kiklet no tu kata. Namaro balay ba upol Ukraine ke jing sisa. Ukraine ke jing bitar ke jong brio ka bar ke jing sarong em ka penklet no ya ke budi ben le. But kay ba kidi ban long na. Ka jing sarong kalong tik ka jing buat. Ubri buat aja tip ke Ukraine. Dia kata si ong, waju pensengau buat. Waju tahu mo. Waju tahu. Syai, sarong am tip ke Ukraine. Tip iya ruem. Perkat kat orang baling do hang ni. Tip syu ke ebo dewan le. Badai kata Paul udah ong be sendon ya unga. Kenapa sungguh mata? Ublay unsa syok ya me ka kedro bala penle. Mut syu penle. Dadai namar kata am barabor nang penpribat upai Paul am Martin ong bu di orang baling do pe kat no penrit le dia no. Udah ong gum ne. Ya kita kibayang hajan kili ong mekeren banyak orang baling do jong belai upol ong ngam syam latip ko pako ki para baulalong orang baling do na bala tho menum keren sniu ya unong sensyar upai lang jong me fiti ong ngam syam latip namar belai orang baling do ulale ya ke bu dei ban le kamen sim sarong kan penle ya fi ya ke ba pipim dei ban le kata ka dei ka bema na ki bema tam lada fidon kan kamen sim sarong pin pen bitari ki kon pin pen jot ya ga ye pi dom mat kalok ne bat ulok pi kloy ban ya pra namar belengan cumpen rit manga lada ga dei hapa ka kunhon hapa ka jing shakri pi kloy ban ya pra pi kloy ban mi no pi dei ka business pi kloy ban pendukut no lada ga dei krono ka kunhon ba pi pidon kata kan on rabe manong beleng nga nga dei pe upol padang ni usutho uji sha da pe ka upol udai ke bawang udai lot bukran hari upol perret nomor sentep udai orang baling do katakan kamen sim sengoren fi yo i ke jingkala hang tu namar balai ong okay udai orang baling do ngam dai bangkren ni kata udah ong ngam syam latip ya kata ngam syam latip ya kata fi kani ke benta ka ba ka jing em jongi ru ke bandon dah kan Sin do kalau dan pastor mata makni ktini fi baladan utawi pastor rang ba bat umta marbala celebrate ya ke jing dap san pos nam jo como pastor Tegi dan kita dan tahu pastor na Itali benang sedang mo te ya kendo gan te uklamong ire pastor yo te baba fi le yu ongar me shakri trai ikumta te kanus nem fi la shakri na ong tan sans nem sans nem na kan na san fos nem utapu shakri jok ble di pastor itaru tuong kumta kente long ula kampen i taru ong ba san hos nam te thu enga pa kan ngot ki mesiem hilapan kala bomot ong atang posan snem rom la nyau ju te pi pa san hos nam kan ngot bakiwan su trai lang banjong pi ya keren sui kata na tagalang kumta kan jing sarong ka ji sekri ke bakhamler te se nopan Tengah kata. Kita insiden buat ngal aja pastor kowe kedon kowe mensua ngajili syakri ba kita. Tadai namar kata kamen sim sarong ngaku aban ong ifi nginum sutho. Nama kamen sim sarong kawan be Fitip por badang sedang kam juan ra. Pindala sedang don ni Pila sedang long Kibrio kelas sedang Fitip kene tentang kibrio. Kenapa Jisu pet angin ngin pertubuh di Krista. Lamun pelong sim Jisu upet nagi pet ba. Ni ada pelong sim tali kena hajan ni kan. Kata dia kejing. Keliu pada orang nam persnger. Kedai kata bangi hak ban ker. Pe upol usutho ia kata. Jing shisha upol lah di ban ngau sarong mo. Na kiwe baru ukam start do mo ubat. Perkat ngasu perkat kompol mo store dan ia keren. Ni kuat no tu lupa ban tu lupa kai ban saja ban nga. Utau wele ong kesaipan jang no kan ni unsa sate aku tam dalam ngalatip ngam tang ter paju Jerusalem. Nang bro na. Oh no itu lupa lah keren. Hari upol ulai beta. Upenret ngaperkat upol kat tu jing start. Perit hau Petros tong dok ha. Ada kamne ke masuk. Pi penret hau bakam start kam suk. Hau Gamaliel tadai ke penret. Hau Petros hau Ananias penret. Hau Barnabas penret. Ba hakashiti Filemon le udah ong sendan. Lada usa ramai hamet thau ya kata hanga ngaca siu ya me. Perkat upenret ya uta uba ulah syakri. Wow, kata tak download. Kita kum pastor ngi hapcek bahai kata. Dia kata ngi omo, ai bangin rahi ketiar. Teng hoi ki perahi ki wan simi ke biang. Hari don ni em ai sim perak ni ketiar em ka kata ta.
Nama teng em kata ka peni macam sarong. Ai ba kita ki babot em kinyo ihi download pangadai mangaban penra. Kadai kata ta. Berkata kawan ra yang ibat ngidon kam hai kam mesim sore bat kan mau ba nadu na yen ngidon kam haki ban hikai ki khun ban hikai ka suk ba kan ne. Hari ka kini ka mesim em kadai ka praktikal bangi hap pen i da ki jingle. Pen i da ki jingle. Bar bangi pen i da ki jingle em kan long ka jingger kodai kata ublai em u pen i da ki jingle ba udai ba penret una beneng uwan sa khandau. Lara umdai kum ta onum long. Ban ka semua hakani ka singiru yo haprek jongi ru kedon kum kata teng pis ngo bak tien la keren ka dung pelat yo blei ukuran ni pi ka jing sisha pai show try kwa fin kala akan mau ding po Yohanes nong pembaptis mo ula di bas ngo sarong bau Jisu wan ha u ban sha pembaptis handai ma u habaki wan ban pen sarong ye u ban krau u uong kade ye u ban krau ya ngaban manret kade kata ka men siam bangi iwei pi wengi don kam bandan nama ha ka bakut hi ngilaya keren ngangai ka along ka jingker kui pi iwe habang keren pang kata ka mesem jis sarong mesem jis ngomeng kalenti ka basnio ba kata ka shentor ka ba mutlap ba utrai u blai u isi kita but ai bengin long ki broi ki ba kalak ka ba mut ban pashu utrai ban pen bet yala kalenti ka jongi bengin wan sha ka jing penret mamde ban sudan tang ka jing sngo hangi handengin long si shaki broi ki ba penret yala de ko ba utrai jisui dala de ulapan pa kata ka nuksa ba kumnu u penret yala dia kenang ba ula kieu kata ket ka jong ubat ukularu kata ka jo ma ba kandan ka jingkan tieu ingi iwe du pa iwe baro ki ba pendek yala dia hak utrai bat hakani ka por ngin lei ru ka ban penkot da kani ka ju ka ktien ka ba ipa soi la pat ka mau mene ba oi blai usi kata ka jing sarong handai dantang ka we ba utrai u ibhapat habangingi sarong kata ka dengi la pule manana Jeremiah la no ka bakandai ba utrai u ibhapat tai kani bangingi sarong kata de bangi ithu utrai amen de tai kani ba ka khot ka ba arpusau ba ka tin ka ong hanrei utau ba sngo sarong tun sngo sarong hakani ba u shampang bat ba u ithu yanga banga long utrai u ba le ya ka jingle it ya ka jing bishar bat ya ka hok ha ka khndo na bana kini ki ngas ngob ha ken ong utrai amen ti ai ngin ya be katakan ya ke ka ba utrai u ibha bat ngin pet na kata ke ka ba utrai u isi kana makan long ka jingker ku ba ka jing toy ngi iwe pi iwe ngai ti pa ha ka diga por ba utrai un kar kui pi iwe lang ba ka ni ka jing duai ka ba ipaso i duai nam ta ka jong pi but ngas ngo ha ka diga por chwa ba ipaso in duai ban kar kui pi iwe ka ni ka por pastor in ngau bhaban ya lamru haga jing duai kala ga mun namar ki ba buni kimteb le se pimteb ba pidon kini ki men sem jing ngau sarong la ni men sem ngau meng kata pid ya ha kalenti ga basneo ne pidon kata ka shintor ga ba mutlab henry ha ni ga por da ka donot baro to fin pash utrai ban pan mam na u khnang ba utrai yo ya ka ban pen bet byang ka gm ka jong pi iwe sa sien pat ba hadin kata i pastor ile ban kur khu ngi iwe de ka por baro ipi Traban duai ngakwa ban pen kan mau virus ka we bagata galong bo bleu ailat ya baro man kala shwa bo jisun yap don arngut kidakat wish kaman wish kadiang utawe usngo sarong hado kata ba usngo bit usngo biang yala di wat lada udai unong pop ya kabala sya penrem ru hau brio bat ula de ban yap no hang tahiru handai udang ngau sarong udang pen bat udang long persya wat yau Jesus Christ utau brio udo no ya ka beneng dai utau ba penret ya ladi utau yo ya ka hima ka jong blai ka babel ki tu yangiru udan tau rispa bat ulasaras rispa usarong bat habo yap uplit iki kemat hadu cok hang tau dan bat ukordit bat hang tau lenyar uyam ukerpat rit Henry kata ke jing kerpat rit ke jong u kamentoy syu namarba kelakot kapor ya u tadi yang tahakan ke sengiru pet yo ba ngidon ya kan ke mensim ke ba snobit snobiang ke ba sno sarong ya ke yung ngim dan kami Jesus Christ ngabiang kom niru dalong kom niru mlelei ngan sule bahai naladi ngan pen imi daladi bat kadi kata kwa banong fi bo iladi haga jing fi bo iladi haga jing tim
Banga duai kan ke por menta nei long kum rius pa uba sarong uba do e ya ke jing penem lani utau dakat uba kentat kat ia kata ka lat ka baula yo hagading pana ina duai ni ke por menta ngasngo ba fin penrit ila dia kan ke por ka menta ya ka bang duai ba pediang no Jesus Christ mdei tang ba fin shu tip shapang jong u henry ba fin da itu si saya u bala fle itu uni ba penrit kum ta fin yor ka man sim jong jing penrit ina duai bun adien jong ai ni jing duai ong try Jesus hangan ke por ka menta ngawan ban penrit yala di hakmat jong me ngapla banga duna ngapla banga sarong ngapla banga ngapop te try ngadon kam yame ngadon kam ya ke jipen im ke jong me jisu ngapdiang ne ke sngi ime ku mutrai bagu nong pen im jong ha naduk menta ke sngi ngan buat yame shabam chukot amen ya doai Trane ke por ngaingu ime go pa, yang ne ke por ke bekodor ben ki kun jeme ki pediang yeme. Aingu utrai ba mela ai ki ke lat ke ne ke ski begin yo ben pediang yeme unong penem. Kombau dakat ula pediang yu jisu hagata ke ski shwa bu un yap no. U yap nrei nang ta kasdang ke jing im ke batmai u shabam jukut bar utrai. But nga aingu ime go try ke ne ke por ya ba me ai ke ne ke lat ini ki kun ba ki pediang yeme go try ba do men ta ke ski kasdang ke jing ke bat mai shabam jikut bat me ngadwa ye pi kong ngadwa ye pi ba ye pi bla diang yu try bu blame nang ku ye pi ba finang ya ban ya ne galenti ke jong try ya ga ba fin personal ba yu try oh da si shang ada duai u blame nang ku ye pi onang pen sle ye pi ba finang pen red ba yai pen red ila di bat ada nget bu blame nang ai ke jing ai ga ba kambo ne ke jing im ke jong fi ngadwa nang ku ye pi pin long nong job bu blame blas dang ye ta ke kam ba po jong pi ke ne ke sngi on pen janai fi tat do kesngi jing wan jo hakateng jisu ngadwai amen amen try na kui fi Saya pet live shibet ngindon biang ya ke jeseng haka po san baji jadmet ngia wer ya pi kada fila bania wan lang kada long sha ke jingger ku ngida sokmen banio i ya fi yo kumno pimla nama pisa jangai ya pet live haka po san baji don bentalang bat ngi haka jingger ro bat ke jing mani bayalam dai pastor fair bar finyo sngoru ya ki jingkren ya ki jingdwai ke na ki shakri ki chomble train gur ku ya pi amen amen amen